To ngin ïa sngap kaei kaba u Lamine Yamal u la kren hadien ba u la dep ïalehkai pyrshah ïa ka Argentina bad hadien ba la jop noh da ka Spain ïa ka Argentina ha ka jingïalehkai mynhynnin ka sngi. Bad kaei kaba u Lamine Yamal u la kren lane u la pynpaw ha interview, u la ong kumne, ba phi la ïohi ïa nga ïa ki jingïalehkai kiba nga la dep. Bad mynta nga ïeng hangne ha ka rta kaba 18 snem ban rah pat ïa ka FIFA World Cup. Ha ka jingïakhun pyrshah ïa u Lionel Messi ha kane ka final FIFA World Cup jong mynta u snem. Nga ong ha phi, phi la ïa ïap bieit ïa kane ka jingïalehkai. Nga la pyrshang ban ym ïam namar ba ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngan mih ha ka jingmih paidbah bad ban rah ïa ka nam jop. Ka long thik kum ka jingphohsniew ha ka jingim ka jong nga. Hynrei ka jingjop mynta ka dei na ka bynta kiba ha ïing ha sem bad ka dei na ka bynta ka ri Spain. Bad khamtam na ka bynta kito kiba ai ka jingkyrshan iwei pa iwei iba dei na ri Spain ba la ai jingkyrshan naduh ba sdang ha kane ka FIFA World Cup bad mynta ha ka jingïakhun pyrshah ïa ka Argentina lane ïa u Lionel Messi ha kane ka kynti kaba mynta, ba phi shait ai mynsiem barabor, ba phi shait pyntngen barabor, khamtam ha kane ka jingïalehkai kaba mynta. Ka long kaba phylla shisha shisha ba ngan ïoh ban ïakynduh lane ïakhun pyrshah bad u Lionel Messi, u briew uba bha bad uba nga sngewtynnat eh ha ka jingim ka jong nga baroh shi rta ïa u Lionel Messi. Nga burom bad nga da sngewtynnat haduh katta katta bad mynta nga ïoh kynduh pyrshah ha kane ka kynti kaba mynta ïa u Lionel Messi uba nga ïeit bad uba nga sngewtynnat eh. Ka jingmut jong nga baroh ka leit shuwa sha u Lionel Messi ba ngan pyni ïa ka jingburom jong nga ïa u Lionel Messi. Namar ba u Lionel Messi u long u briew uba sbun bad uba sngewrit mynsiem ïa uba nga sngewtynnat eh. Bad u Lamine Yamal u la ong ruh ba nga la ïoh ban ïa khublei kti bad u Lionel Messi. U Lionel Messi u la ong ïa kine ki kyntien, bteng ka jingïaid jong phi shakhmat namar ka lawei ka dei ka jong phi ha ka pateng ka jong ngi. U Lamine Yamal u la pynpaw hangne ba ban ïohsngew kum ïa kine ki kyntien kaba u Lionel Messi u la kren bad u la pynpaw ïa kine kiei kiei kiba nga da sngewtynnat bad nga da sngewhun shisha shisha ba u Lionel Messi u la kren ïa kine ki kyntien ha nga ha ka por ba nga khublei kti bad u Lionel Messi. U Lamine u la ong ba kata ngan rah bad ngan bat ha ka jingim ka jong nga haduh kaba kut ka jingïalehkai jong nga, ba nga sngew ka long kaba khraw bad ba ngan phong ïa ka tama ksiar ha ka ryndang ka jong nga. Ngi la tip lypa ba ka Argentina ka ïaleh da kaba tyngeh ban ïakhun pyrshah bad ngi mynta. Ki la ïaleh haduh ka second kaba khatduh. Wat lada la ïoh red card noh da u Fernandes, hynrei wat lada ngi don ha ka jaka kaba kham myntoi, hynrei ngi sngew ba ka eh na ka bynta jong ngi ban pynpra ïa ka jingïada jong ki. Namar ka jinglah jong u Emi Martinez ban bat ïa ki bol kiba ngi shoot long thik kumba ngi kawang ha kawei pat ka pyrthei. Namar kat kaba ngi kawang ha u ka long thik kumba ngi kawang ha kawei pat ka pyrthei. Hynrei ka jingïaishah jong ngi, jong ka tim ka jong ngi, ha kaba kut la ïoh ban thep noh da u Torres ha kaba kut bad ngi sa rah syndon ïa ka nam jop pyrshah ïa ka Argentina ha ka extra time. Bad ka kynhun jong ngi ka dap barabor da ka jingkmen bad da ka jingsngewsih, da kaba ngi ïakhun tyngeh da ki khyndiat por ban ïada pyrshah bad ban khamtam ban rah ïa kane ka champion FIFA World Cup mynta u snem ha kane ka final pyrshah ïa ka Argentina. Bad ha kaba kut ka jingtrei shitom ka jong ngi, ngi la rah ïa ka nam jop pyrshah ïa u Lionel Messi uba nga sngewtynnat bad ba nga ïeit eh. Da kaba burom nga burom ïa u Lionel Messi bad baroh shi rta ngan kynmaw ïa ki kyntien kiba u Lionel Messi u la pynpaw lane u la kren ha nga haba nga ïa khublei kti bad u Lionel Messi hadien ka jingïalehkai ïa kane ka final FIFA World Cup jong mynta u snem 2026. Nyngkong nga leit kdup bad nga leit ainguh ïa u Lionel Messi hadien ba la dep noh ka jingïalehkai. Da kaba nga burom bad nga ïeit ïa u Lionel Messi. Wat lada u Lionel Messi un sa mad ïa ka jingsngewsih kaba kthang mynsiem, hynrei nga kloi ban pyntngen bad ban kdup ïa u Lionel Messi uba dei uba nga sngewtynnat bad uba nga ïeit eh ha ka jingim ka jong nga. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki video.